achievement bar life spotlight sau hàng ninh ya luông ya kmena utrai banai la kangu la kademaruan yum lei trai kendra dunang bu nong thao Bait bat sumaryangi You blade strike and run dunang bu nong thao bait Bat sumaryangi Ha kakatengok pa badukon badaman sem bakoj Amen Ka jingi jong turai jingi u Jesu Christ bad ga jingi jong oblay lembat ga jingi silok jong omen sem bakoj kina rengkat bad pi baro rengkat bad pi ru Kohan men ko para sachisin ha kana ka step ngi yaro ngi aingu ngi penan borom yo blay na ka banta ka jingi ka baula ahengi kham tame ulari la sumar yangi mene menmit badula yangi kane kasngi sachisin kabatmai kane kasngi ka khot ka wer yangi iwei paiwei bangin wan kham jan shu kham tame bangin don kata ka jing ej ka bakarpang yu ngite bangilong ki bro ki batlot hakibun rukom hakibun kiliang henry try u khot yangi man kasngi bangin wan kham jan shu bangile kham bha banya ka bangila le menin Dari mata kerau hakas nekasngi ngipan ke bor ngipan ke jeng ngipan ke jeng isnei ke jeng utrai yang iwei pa iwei. Wahan men ko parato kan mentangin pa utrai ngin penmap nak benta ki pop kisang nak benta kitam kidna ki bangilale hangine kisngi ki beladep ngapla hau blei badan bor baro badepi ko han men ko para Daki tin, daki kam, daki jeng leklet, daki jeng le palat jenga, daki jeng le palat jenga, daki jeng le palat bakrau jenga, namar kata, akarpa dia kamaria bekoj, kabaya isa kate sati, ya ke angel bat kirukoj, badepi kohan men ko para, banduai na kabanta jenga, how try ublay jengi, ublay badan bor baro unis ne yengi, madalama piki pop jengi, Unyalam yangi sya kacing embam cukut. Amen. Traiken rat Ko blay isne yangi. Traiken rat ko blay isne yangi. Kristo mam ko Kristo ram Gonong penim jongi penim yangi Traiken rat ko blay isne yangi Traiken rat ko blay isne yangi Kristo mam ko Kristo ram ko nong penim jangi penim yangi Tongin yaduai hakane kasngi kabalang jungi karake ya kasngi buram jongki arngot kirukoj apo kabalang jungi Eusebius Bakoj, badai Bishop, bad Peter Julian Emmet, badai Ulingdo, Ubanakari France. Peter Julian Emmet, Lingdo, Ubakoj, Uday Balaseng, ya ki atali ki seng riniam, jong ki shenrang, bad jong ki kentei. Kaseng runiam, baulaseng, kawai, Congregation of the Blessed Sacrament Nagbanta Kishenrang
but the servants of the Blessed Sacrament nakabanta kikentay. Kine ki atali kidei kiseng runiam kiba kerpang kiba une urukoj upita Julian ba ulaseng labu hapo kabalang gojingi. Ban mani ban pendan borom yotrai ha korkom kiba kerpang. Teha kene kasngi ke sister gejungi hangni arngut sister Kodolin ba sister Biola kireke kasngi borom jungki ba upita Julian uday unong yada jongki. Tengi duwai kerpang nagabanta kine ki arngut ke sister gejungi ki balashim lajit ya upita Julian kumuta unong ri unong da jungki. Ai ba mau balaseng ya kini atali kiseng runiam ki bakerpang ha gejung mene yo Jisu ha ka sakramen bukhoi tam keduan unang don rengkat batki unang kurku yiki bamakiru kinang la susu ban mane yo trai ha ka sakramen bukhoi tam keduan man kasngi ngiduwairu na kabanta ka yingasam jong iba Harmelas Thaba badikong Emelinda Nongkhar kerpang nak benta iba sisha nongkar bansa thok yak exam mentau benai ngiduai ru nak benta kajing jathai jong kamansem jong Arius puwen ai botrai unai I yak jing suk beneng koblei me wapen kop yo Peter Julian emat bakhoj da kajing ej bapla ya kajing maya jong kamet bat kasnam jong ukon jong me tos ngeu sanei ban ai bamangiru ngilong ki babet ban pediang ya kaspaba kabaulayo na kane ka jingkhwai jingblei daw trai jing yu Jesu Christ kon jung me ubi mat basan cha rengkat bad me ha ga jing yalong ka wei jong men simbakoj ublei junam la junam amen. Kajing pule na kitab Leviticus kelenong ka arposan kat khot ka baiwei ka pra tertera do khat nyo utrai ula ongo Moses salor lom Sinai pin ken nyo ta yau jong kisnem hen nyo sin ki kan salong api sau pe khandai snem ti nang ta pi dei ban pha put kaleng saudong da karon sing ka bajam ha ka singi ka bashpeu jong upnai ubah nyo ha kasni jong jing penbiang pin pha put ya karon sing ha kaleng saudong kari jong pi bat pin pen kantang ya kasnem ka basan peu bat pin pen bana paj ba ya ka jing lai loj kaleng kari ha baro kino jong snong jong ka kadlong ka jubili na ka penta jong pi ha ba wei na pi un sawan pai shala ka khandeu ka siap bat wei na pi un dei ban wan pai shala ka yeng ka sem kata kasnem ka basan peu kan long ka jubili ya pi ha kata kasnem pin amdei ban bet ne ban ot ya ka bala shumi hi ne ban khet yo so grip na kiding wan bom shem la khalnat na ba ka dei ka jubili kan long ka ba khoj ya pi pin bam kat ya ka bala shumi na galang kha ha ka ne kasnem jung ka jubili uwai pa wei na pi o de ban wan phai shala ka khandeu ka siap lada PDAA halau para marjan ni TDA na lau para marjan pimdei banyale bomdei uwei pan katkum ka jimbon kisnem haden ka jubili kataru pintet na para marjan jong pi pat katkum ka jimbon kisnem jong ka jinglom yakijing ot uru undi happy lada bon kisnem pin kiu yakador lada duna kisnem pidei penhiar yakador namar kadai kajing kenya ikisin ot ba udi happy pimdei banyale bomdei uwei pat henrei pidei banting burom yau play chung pi naba ngangalong utrai uplay chung pi kaktin chung utrai nakasam rupun yau kanabar nyau spa san puar ben riu baro wan yaro laut rai to pendon burung isne bales bunyangi goble
hakmatangi baen itu jing penim jong me aperte pedeng ben riu baro wan yaro laut rai to pendon burom ben riu baro kin yaro yami kublai kin pendon burom kin yas ngobana mame bishar ka perte Mariang dakaho ben riu baro wan yaro laut rai to pendon burom ben riu baro kin yaro yami kublai kin pendon burom In yalek nena bamis and yaki jai Ben riu dakaho ben riu baro wan yaro laut rai to pendon burom kasih kendau lauso ublei jongi uker kuyangi to ai ublei unang yai kerku baben riu kendam guyau ben riu baro wan yaro laut rai to pendon burom yaro yuk pambadukun pendon benrom yumen simbakut kumbala long nadu mening kong badminta junom la junom ben riu baro wan yaro laut rai to pendon burom Haleluya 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 Suki bahasa ban banyak bentar hok nabang hipa beneng kalong kajongki Haleluya Haleluya. Haleluya. Utrai don rain God but P. Ka jingpule na ka gospel bakoj kat kum u Matthews. Ka buram hame ko try. Ha kata ka por u Herod tetrak ulayos ngau shapang kanam u Jisu. Badulong hala gishakri. Uneu de Yohanes Baptist. Lapan mipat ya u na kibayap. Na kanika daw kine kibor kitrei hau. Naba u Herod ulakem ya Yohanes bad lote ya u bad set bandi ya u. Na kadaw jong kai Herodias katunga jong u Philip upara jong u. Nama Yohanes Baptist ulong hau. Kamlong kabasyong an bapin yashong yaka batka bad wadla u Herod ulasi ban peniap ya u Henry ulating ya pajba namar kilanyeu ya u Yohanes kum unong yetu lupa Henry habalapoy kasngi kha u Herod kakun ka Herodias kalashat hakmat kinong shongbam bad kalapan snubha ya u hadu ba ulakular yaka da ka jingsmai ban ai haka kat yakaba kapan anda laptha da ka kmi jongka kalong ai hanga yak kli Yohanes Baptist hang ne
ha kapliang te us em mola susi Henry namar ka jing smai jung u bat namar kita kinong shun bam jung u ula ai u ban ai haka kumta ula pha krai kli yau Yohanes habendi bat lawanra ya ka kli jung u ha kapliang bat ula ai haka khna bat makapat kalara shala ka kmi te kisimbranu Yohanes kilawan shem ya ka met jung u bat kila tep ya ka hangta nangta kila lejatu ha u Jesu ka gospel jong try ke jingero ya me ku Chris ko hanmen ko para ha u Jesu Christ baro iwe pai we nangi ngi tip bangi don kam ya ga jing shisha bat ngi dei ban le ya ga jing shisha ha ka jing em jungi man lakasngi om dei tang shisin om dei tang arsin om dei tang manta kasngi han re man kasngi ngi dei ban le ya ga jing shisha ngi dei ban kran ya ga jing shisha bat ngi dei ban ai ya ga jing shisha dei mata ka daw om don we na ka we ka briu kat ba ngi dang im ha ka na ka prathei ngi lach lane ngim don kam ya ka na ga jing shisha Henry kalong ka basnusi ha ki ne kisngi jongi menta habangi kran ya ga jing shisha ha ka jing em ga jongi klempep ngin sayomat ki ba snusi ha ka jing em jongi kumbangi i ka gospel ba menta kasngi u Yohanes Baptist ukran ya ga jing shisha bat uyeng ya ga jing shisha haba uyo i usim Herod u lepop da ka ba shong klem shong ya katanga jong upara jong u Philip ka Herodias ukran ya ga jing shisha u lej ya kendu ya Herod ukran ya ga jing shisha upenram ya ka e ka ba Herod le bat upha yu ban kiar no na ka ta ka pop ka ba le Henry yu i namar ba uyang ya ga jing shisha hadu ba u Herod wahab ban pha kem yu ban bu yu lane ban set yu habendi ban ngan yu i kumjuru ka Herodias haba ka yos ngeu chapang ga jing shisha ka ba u Yohanes Baptist ukran karu kawat lat kawat daw kumno ban penrem lane kumno ban penduno ya ga jing em jong Yohanes Baptist man kasngi kapai dengong ya kilat kelenti ban yo ban penrem yu ban ngitip ban ngi haba wa Herod urakhe kasngi kha ga jing u ka khun jong ka Herodias kawan ban shat ka pen sngo bahaya u badu Herod pat ukular ya ka ban ai kat ka ba kapan na u ban ngi kata ka jing wat lat jong ka Herodias ban pendu pendam ya ka jing em jong Yohanes Baptist namar ba ukran ya ka jing shisha ka yolat hang ni bat ka penkut no ya ka jing em jong Yohanes Baptist ko hanmen ko para ka nai ka jing shisha ka ba manging yomat ha ka jing em jungi ka nai ka jing shisha ka ba manga ma phi ngi dei ban le man kasngi haba pikran ya ka jing shisha haba phile ya ka jing shisha ka jing em jung phi ai ki wei kin mat le kat baki le ye phi Henry wat sange ban le ye ga jing shisha wat sange ban kren ye ga jing shisha wat sange ban pan priang ye ga jing shisha ha kane ka prathei la ne ha kane ka juk jungi menta namar ngitip ban ngi kaleng saudong ka prathei baro hi ka wei kadon kam ya kane ga jing shisha tangla da ga jing shisha kawan ban tap tulup ha ka prathei ga jungi ngin sayo ya ga jing ich ngin sayo ya kata gejing yalong kawai ngin sa yo ya gejing suk ngin yo ya kita gejing gejing kerku ha gejing em jungi ke geng ko hanman ko para kata gejing shisha ka dei Chris hi dala de marwei dei Jesu hi dala de marwei namaru Chris ulawan banong ba ngalong ka jing shisha baro ke ki bau Jesu ula ai hanga badapi baro gejing hikai ki bau Jesu ula ai hanga badapi ki dei gejing shisha dei mata kadau ngi dei ban im ban le bat ban ai la ne ban yeng ya ka jing shisha
ha ka jing em ga jungi klem da kan randin klem da ting ne klem pej yano ngi dei ban ai ban man lai ka jing shisha baro ha ka ju ko kom om dei yau bahaying junga nganai ka jing shisha yau bangai si ngamai ka jing shisha yau bru bangami thu nganom le ya kata ka jing shisha lane nganom ai kata ka jing shisha Henry ko hanmen ko para menta kasngi utrai ukhot wer yang abad pi iwe pai we bangin yang ya ka jing shisha ha ka jing em jungi ken mau ha bang yang ka jing shisha ka prathai kan isi ye pi ka prathai kan wal dau kan walad ye pi ban pendu ban pendam kumba ka jing sneu ka le bat kawanra ha ka jing em jong Yohanes Baptist Tungi duai bangi kerpat ya ke bor nautrai bangin la ban le la ne ban im ya ke jing shisha ha ke jing im jungi man la kasngi en yoro ya Jesus Christ ngin yeng ngin plai la ke jong ke jingej nga ngej hau blei pa badan bor baro unong tau ka beneng bat ka kendau badau Jesus Christ kun ba marwe jungu utrai jungi ya balapun no man sim bakoj ya balakana kamaria thai sati ya basale ben apo Dios Pilatus asana nai u laya palate bi u laya kisbayam ha kasni ka balai ulami pan ke bayam ulaki usabneng usong sukamonu blai pa nang tan wan pan bisa kirim ke bayap ngange hau man sim bakoj ka balang katolek bakoj ha ke jung selok rekoj ha ke jung ma biki pop ha ke jung ipat kado bad ha ke jung embom cukut amen lais pa nyu pusau ha kapliang lem baduk puya ladunut ngawan terwa kajingem jong akan long kajong me ujong kum si jau ha ka kuri trai lembat me tu syangan sa me kawan ngapat ka yasno lang ka jingknya ai ngenem na marjong me baro shisngi man lakasngi bom de shu mangi baim de ma me baim mangi akapliang lem badu ya la lunut ngawan terwa gajingem jong akan long kajong me ujong kum si jau ka kuri trai le ban me to syangan sa me kawan ngapat ka yasno lang ka jingknya Toduai ko para baka jing kenya junga ba jung pi kan long ba pedang hona kemadu bleu pa badan bor baro Toduai pi jung pi na ka banta ka jung yaro bat barom bat ka teng ka jung u ka jung man toy ngi bat balang ba ko jung u baro ka wei Top yang kum ki jong me hi ko trai ngi karpat ya gejing terwa ki bang ilabu halor kaduan jong me ban kan mau yau Peter Julian bakoj bakumta kumba mel ai u ya kaburam leng ba ki ne gejing maya bakantang men ai hangi ya gejing map e leng ba ki ne gejing maya bakantang dau kres utrai jongi amen utrai don rain card bat pi
token tu yalaki danut Ikan tiu kisang terang. tonginai ngutra yu blai jungi Kasung hong bat kadai. dasha kalong basong hok bat ka badai ka dai ti jungi bat ka jing panem yangi haman lakapor bat ka jaka ban aingu yeme ko kan rat ko pa bukhoj ko blai badan bor bat bom chukut leng bau trai jungi u Jesu Christ namar da ka jing kha yu ulapan thamai ya ka jing long breu barem bada ka jing sha su tom jong ulapan dam no ya ki pop jungi da ka jing mi pa jung na ki bayap ulapli ya kalenti sha ka jing em bom chukut bada ka bau kiu shame kukpa ulapli wang ki khrdop ka bneng bad namar kata rengkat bad ka kunhon jong ki angel bad ki rukhoj ngirwai ki jing rwai ro yame ban ngi pen bana klem sange Ubakut, utra yublai kipat, beneng pertai sawada kemuram jong me. Osana, Osana, turwa yublai syajrong, Osana yublai junom, en yaro yumbawan, akak kerteng utrai, beneng pertai sawada kaburam jong me. Osana, Osana, torwa yublai syajrong, Osana yublai junom. dasha malong bukhoj ko trai ka thame jong ka jing khoj baro namar kata ngikar pad me topan khoj pan kantang ya kine ki jing trwa jungi da ka bapha yaman sim jung me kum kam jer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor baladi no yu badala kaman snubha ula padiang ya ki jing sha sutom ula shimyo kpu bad gabaingu yame ula kedia yu badal ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jongpi ha ke jukur kam enda lalaya bam ula shim yukukuri bad kebaingu biang yeme ulai hala kisenran uang to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajitang batmai bad bom jukut ya keba en penmi na kebanta jongpi bad na kebanta kibabun na kebanta gajung map ikipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngej penbena ya jing yap jong me ko try bani pla ya kajing mi pa jong me adu ba men namar kata ngik bapan menta ya kajing ya pakajing mi pa jong u ngi terwa hame kotra yukpo jong kajing em bad ya kuri jong kajing penem ngi dai ngoi dam namar melanyew yangi ki babit ban yang hakmat jong me bad ban sakri ya me
dak bas ngeuret ngi kerpad yame bangi ki bayo bentah kamet bat kasnamo kris ngilong ki bala penitli ka wei daw men sembakoj token mau kot rai ka balang jongme ka bala priang hasatla ka perthei bato penjana ya ka ha ka jing ej rengkat bat ulio ukpa bako jungi ubulbat ubishop jungi bat baro ki lengdo token mau lemru ya ki hanmen ki para shenrang bat kan thei ki baliot ya da ka bakermen ya ka jing mi pat bad ya baro ki balaklat no a ki jing isne jongme to pediang ya ki sha ka jing shai ka khmat jongme to isne yang ibaro ngi kerpad ya me barengkat bad kamaria the soti bakhoj ka kmi jong ublei ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bad baro kerukhoj ki balapen sing bahaya me pateng lapateng ngilong babet banyo bentalem ha ka jing imbom jukut bad bangini ro bad pandan borom ya me daw khon jong me o Jesu Christ dau lembadu badhau kan long hame bleu kpa badan bor ha ga jingilong ka wei jongomen sembakhut baro ka borom bad ge jingero junam la junam amen kumbla hukum yang i dau nong panem bad kumbla hikai ngedektin blei nginut banong kokpa jungi ba habneng kalong ka bakhoj akarteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha ka khandeu kumba habneng to ayingi menta ka jingbam jungi ka bahala kasngi batama bingi kerengkang jungi kumbang rogi ma bi ka balas new yangi padwadi alamingi sha ka jingpan shoy hanre da panla yangi na ka basneu to panla yangi ngi karpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jongme to ay jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isne jome ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dang ap khmelenti ya ka jing kerman bakhoj bad ka jing wan pat jong nong panem jungi o Jesu Christ namar ka jongme kalong kahima ka jongme ka bor bar ka buram junom la junom kotra Jesu Christ be belong haki apostol jongme ka jingsuk ngai api ka jingsuk janga ngai api wat pe je ki pop jongi hanroi ka jinge jong ka balang jongme badha ka jingsbun jongme to aya ka ka jingsuk bad ka jinga tali ka wei kat kum ka mon jongme mame ubim berbasan syar junam la junam amen ka jingsuk ko trai ka dan barabor rengkat bad pi to ngine truai ka da ka jingsuk iwei ha iwei pat ka jingsuk pat pi Ko kun lang bro jong ublei bakit no ki pop ka pertei tus ngau sen eyangi ko kun lang bro jong ublei me bakit no ki pop ka pertei tus ngau sen eyangi ko kun lang bro jong ublei me bakit no ki pop ka pertei to ai jing suk yangi hakme ukun long brod jong blei hakme bakit no yakipop jong ka perthei suk yakitok balasakhat sha ka jing khawai jong ukun lang brod ko kan rad ngam song hok ba man rung apo ka ying ka junga han re shong tang da ktin ka man sem junga kan sakhia hi kamat bat kasnamo Chris kan ribat kan yalam yingi sha ka jing embom jukut amen
Jing in me ai nama junga bat ngam la kutrai lem datirwa laka jing im sngaungu wat lang adu kedu adu kasngi kadu namar jong me naket kaji isnei namar jonga las namela tesei alor dimna ikai shitom bansha ya rabing pnabanda kan bakir waingandra namar jome Kok pau bahabeneng bagi jengit ke bamelah yangi hau kun jungmi u Jesus Christ uhan men jungi bat kathaleding jong ke jungit ya baklang ha gadano jungi damen sem bakoj kan kersubiang ha po jungi ya ke jeng kermen balakarku na ke banta ke jengwan kahima jongme to ai bagai jungi jongme kan pen keladu ringi syai kenong bet bomju jong sembai jong ke gospel to ai bakito kisembai ken pen keladur na syapo kalong breu man breu bat ke perthei kamariang baro ke wei ha ke jeng kmelenti batikna jong ke beneng batmai bat ke perthei batmai haba endala job thiau yaki bo jong ke jeng sneu ka borom jong me kan tan shan junom to ai bagai jeng jong ke jeng like men kan kersu biang hapo jongi ki pilgrim jong ke jeng kermen ya ke jeng angnut na ke benta kispa jong ke beneng to ai bagata ke ju ke jeng kan pen priang ya ke jeng kemen bat ke jeng suk jong nong suspa jongi hasatla ke perthei hame ublai jungi ubala kurku junam kan long ke borom ke jeng ro junam la junam amen kok pa jungi ba habneng kalong ke bakoj ya kerteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha ke kendeu kumba habneng to ayangi menta ke jengbam jungi ke bahala ke sngi batama yangi kerengkang jungi kumbang yerugi ma be ke beles new yangi padwat yalam yangi sha ke jeng pensoi henre depan la yangi na ke basneu kublai ke maria ke bada pada ke jengai utrai dan batha belakarku ya pan pedang ke kentai belakarku yo so ke po jong pau jisu ko maria bako jokmi jong blai tu duai na ke banta jengi kenong pop menta pada ke por ke jengiap ke jengi amen kaburam hau pa pada kun pada mensem bakoj Kumbalalong at pamalikong kumsumta amarabo jinom la jinom amen tong in ya duai to ai bakamit khawai beneng koblei badan bor baro kan pen skem bat kan pen roy ye ke jingklain ke bawan na beneng habaro ki barakhe ye ke sngi brom jong upita julian bakhoj khna mangin la ban ri kan dong ya ke jing ai jong ke jingej bat bangin ya ha kalenti jong ke jing pen em ka ba melabu hakmat jongi daw kris utrai jongi utrai don rengkat bat pi ublei badan bor baro unkurku ya pi ukpa barukon badaman sem bakhoj amen tolisuk id basyakri utrai daga jingi id jong pi mar kaliang is ngengu yaw blei arspa nrup hunyau
Ko mari te soti palong Bala jindo blai na trong Bandu pio palu kun syaperte Kublai mari badap jingaye Ave, Ave, Ave Maria Ave, Ave, Ave Maria Kaburam hauk pa berkut mesim berkut Kumbala long hak ba menikong jumenta berparabot Junam la junam amen Enyero yutra Jesus Christ Junam la junam amen